Ka long shisha ka jingkhia mynsiem ïa ki paidbah Khristan na ki kynhun balang bapher bapher ha kum kane ka por ïa kaba ki la hap ban pynsangeh shipor ïa ki jingshakri Blei ha ki ïing ba kyntang ki jong ki. Hadien ba ka sorkar kmie kumjuh ka sorkar jylla ka la pynlong ïa jingpakkhang shnong lane ka lockdown kum ka lad ban ïada na ka jingsaphriang u khñiang jingpang coronavirus. Hynrei wat hapdeng kane ka jingshah tynjuh, ka mynsiem shakri Blei jong ki kynhun balang hi kam shym la lip noh. Ha ki katto katne ki bynta jong ka West Khasi Hills District la sakhi ba ha ka sngi Good Friday bad Easter Sunday ki don ki ïing mane kiba la khang. Hynrei la sakhi ba kiba bun ki longïing Khristan ki la ïoh ban rakhe kita ki sngi ba kyrpang lyngba ki jingduwai bad ki jingïaseng ha la ki jong ki jong ki ïing. Bad nalor ki longïing ki don ruh ki balang kiba la ïoh ban rakhe kine ki sngi ba kyrpang da kaba pynlong ki jingseng duwai, ki jingrwai, wat haba ki don tang katto katne ngut ha ki ïing mane kum ka jingbud ryntih ki jingbthah jong ki bor sorkar. Ym tang ha kita ki sngi ba kyrpang, hynrei ki la don ruh ki balang kiba la pynlong ki jingïaseng ha man la ka sngi U Blei tang da ka jingdon jong ki nongsharai balang, ïa kaba ki la pyndonkam ruh da ki kor ki bor internet khnang ba ki khun jong ka balang kin ïoh ban sngap bad shakri lang ha ki ïing ki sem. Halor kane ka bynta, na ka liang jong ka Hills News Network ka la ïoh ruh ban ïakren bad ki katto katne ki nongïalam balang. Bad mynta to ngin ïa sngap ïa kaei kaba na ka liang jong ki ki don ban ong. Hangta u don lem bad ngi. Bad nga ngeit kan long nangta jong ngi kum ka ïing seng ba kawei kaba ngi don ban shakri U Blei ha kane ka sngi. Bad kumjuh hangta kito baroh kiba mane bad kiba shakri U Blei ha ki ïing ki sem jong ki ha kane ka por kaba mynta. Te ngi na ka liang jong ka Balang Katholik ngi ïa trei ryngkat barabor bad ki bor bniah ka sorkar. Te hooid ki khun Khristan ki la sngewduh nong haduh katta katta ba ngi la duh ïa kine ki jingmane Blei khamtam eh ha kane ka por, man haduh kane ngi ong ka Holy Week. Te ki Good Friday, Easter Vigil, Easter Sunday, kine baroh khoit ki long ki por kiba kordor haduh katta katta hapoh ka balang, ki jingleh niam jong ngi. Hynrei wat la katta ruh ki khun Khristan ki sngewthuh ïa kane bad ki la pynlong kata ka jingduwai ha la ki jong ki ïing ki sem, wat nym lah shuh ban wad sha ïing mane. Te ngi sngewthuh ba da kaba leh kumne ka long ka jingmyntoi ïa ngi, ka long na ka bynta ka jingbha ïa ngi, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah ïa ngi. Te ym dei ba ngi sngew pyrshah ïa ki bor bniah ba halor sorkar. Hynrei ngi sngewthuh shai ba kane baroh khoit dei na ka bynta ka jingbha jong ngi. Em, na liang jong nga hi kum pastor in charge ryngkat lem bad ka balang, ngi don ka jingpyrkhat lang naduh ba la ai ïa ka order ne ka hukum na ka liang sorkar ba ngim dei shuh ban pynlong jingïaseng. Hynrei ka jingïaseng jong ngi ka long ba ngin long ha ki ïing ki ïing kaba ngi don. Te namar kata haduh mynta hi ngim don shuh kano kano ka jingïaseng, ka jingleh niam, lane kano kano ka jingpyndep ïa ki kam niam, ki kam kyntang jong ka balang. Te ngi la sangeh noh shipor bad ki jingïaseng ruh ngi la sangeh. Te ngi don teng teng sa tang ki jingïaseng duwai arngut laingut. Hynrei tam na kata ngim pynlong jingïaseng shuh. La ka dei ka Sunday, la dei ka Good Friday, la ka dei ha ka Easter Sunday, ngim don shuh ka jingpynlong jingïaseng paidbah. Ngi la pynshai ki para bangeit baroh ba ngim don pynlong shuh. Namar ngin hap ban ïa cooperate bad ka sorkar. ïa kaba la pyndait khnang ban pynduh ïa une u jait jingpang, u khñiang jingpang uba saphriang ka pyrthei baroh kawei. Bad ban khang duh noh ïa une la ka long kaba lah ryngkat lem ka mon jong U Blei. Bad ngi da duwai ruh ïa ka nongsynshar, ngi duwai ruh ïa ka government ba government kan lah ban khang dam ïa une u jait khñiang jingpang ba long ka khlam. Bad ngi ruh ngi ïatreilang ki balang bad ki bor balang namar ban khang ïa une u khñiang jingpang. Kam long kaba lah. Hynrei ngi kyrmen ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ha U Blei kam don kaba bym lah. Hynrei kan long kaba jop. Ka long kumne namar ba ngi la ïoh ïa ka shithi na ka Synod lyngba jong ka Presbytery ha ka 20 tarik. Mar ïoh ïa ka shithi na ka Synod ha ka 20 tarik, ngi la shong kyrkieh ïa ka jingïakynduh jong ki komiti balang jong ki katto katne ki rangbah. Hadien kata pat ngi la rai naduh ka 20 tarik ba ngin sangeh noh ïa baroh ki jingïaseng, ngin sangeh noh baroh ki jingïalang paidbah. Wat ïa ka komiti balang ruh ngi la kut ba shipor ngin postpone. Ngin kohnguh ïa kaei kaba ka sorkar ka la pynbeit. Na ka bynta, ym dei tang na ka bynta ka Good Friday bad ka Easter, hynrei naduh ba ngi rai ban pynsangeh ïa ki jingïaseng lang jong ka balang, la ki long ha ki miet puya, la ki long ha ki jingïaseng ha ka sngi U Trai ruh, ngi la ai jingmut ïa ki khun jong ka balang ban pynlong ïa ki jingshakri Blei shi ïing shi ïing. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada phi mane phi shakri U Blei, la phi long uwei ne arngut, U Blei un don ryngkat hangta.